Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka Ïingbishar Meghalaya High Court ha ka 6 tarik u Nohprah ka la khot hajir ïa u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills ha ka 11 tarik u Nohprah ha kaba ïadei bad ka jingpdeng ka jingtih dewïong be-aiñ hapoh ka district. Katkum ka hukum ka Division Bench kaba kynthup ïa u Chief Justice H S Thangkhiew bad u Justice W Diengdoh ka la ong da kaba pynshong nongrim halor ka jingshem jong ka Single Member Committee, u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District la hukum ba u dei ban wan mih da lade hi ha khmat ka Ïingbishar ha ka 11 tarik mynta u bnai ha ka por 10:30 mynstep ban ai ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka jingshisha ka long ba wat la ka jaka theh dewïong ka don ha ka jaka ba tip da kiba bun balang, kata ha lyndet ka Don Bosco College Byndihati. Kumta kane ka pynpaw halor shibun kiei kiei halor ka rukom treikam jong ki heh officer ba dei khmih, kata khamtam u khlieh duh ka tnat pulit ka district, u Superintendent of Police, ïa kaba la khot ba dei ban ai jingpynshai, ka la ong. Na ka liang ka sorkar jylla ka la ai ïa ka kaiphod halor ki sienjam kiba la shim halor ka jingai jingmut da ka Single Member Committee jong u Justice B P Katake ha ka 18 interim report. Na ka liang ka committee ka la pan ruh ïa ka kaiphod na u Deputy Commissioner ha kaba dei ban aiti hapoh ka shi taïew ban pynshai ba kumno ka jingtih dewïong be-aiñ ka dang pdeng hapoh ka district. Khublei shibun.